Singapore say sin kum emali masukia ha bang ha pen pau nomor bon sin ngaju pen kup halade yang tak mensim cik klip banum keren tang hijing ek bere jong konstituensi hindai ngan sutunat ia kaban keren ru pen sngu ya hijing ek jong jela tinga ko apan keren ha go bidai bat ka medical reimbursement kajing ek ka ba la syam ba lamat lemba kini ki employee government employee but ki pensioner ki bla song thai ha bidai bat ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada banra po ka house jong last budget session bang apan sngu bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borong jong ka hel bat yong ru bakadon kata ka disparity kata jong unfair ti balik kadon tak on kajino unfair paling kita ki bahe kita ki nong trai sarkar bat ki barit apa kajing pang kalong kumju kalau aja fair no malah hendrai bupun sing kalong kumju ti hendrai halo kan ga jingbu jong kan ga new government rate lembaga central government health scheme CGHS kalau kata plat ia kini ki general employee jong ga government employee bat kini ki pensioners namar ba kalau long burden plat kalau khia plat nak pantai jongki namar ga jerap nak yang sarkar kalong tangkin dia jadi ron ini nomorem ban kalian jong ini ki general employees jong government lingkar ki petitioner keladap ban pa yang tak jinglong ya jing siam go jong ki jing ya shago government mata alai banai sobnai hendik sap charjar but ka assurances la yo ru na ka ini minister brom borom bi omen sapet tengit scam mata alai banai sobnai kamdon ki no action has been taken from the government jadi lor ta nomorem ngade kapra jong apan budget kum emeli mde taman shura apok house ti halor kani ngayo khubor ba lembaga kata ka expert committee lembaga government bakila recommend ha ya ka ban consider ya ka riat tang ye teki high up ka bangut ayu kani nata da kodam ka disparity kalong unfair ban nga kerpat ban kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khanam ba kanum don ka jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki bala song thai ru ba barang tri ban ai ya kata ka bainong ka balong market ju umde bandon kata ka ji appear ha pring di bahe bat ki barit tengit ka mani city ka ba nan pha mata ko malaikan be madam amprin idon shabar ti nangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram ti tai ni kemtian ang le jonga ko bishpon